Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka tanat ka koi ka khia jong sarkar jilla kabala pelong ya ka jingle antigen test ha ka than mot pran kabalong ka kat khi ka he tam ha ka jilla mekhlya ha ka khat khandai trik unailar arjar arpho kala lap adan saungut ki pai ba ki bala long positive hadien bala pelong ya ka ni ka jingle test nadu ka por chpo je mestap tat adu ka por san baje no phaisngi wei ni ki nong tre ka koi ka khia ubala le ka antigen test ha mot pran ha ka jingi kren bat unong lum kebot ka Batisi TV ulai tho bakne ka jinglam yaki saungut ki belong positif kalong hadien bala yo ka kai phot ha ka por janmet ha ka ni ka jingle tes hamot pran la syam ba om tang kinong song yo ni kinong le thiet le pet ki bala le pha tes siladi ha ka ni ka testing center ka bala bu khnang da sarkar jilla nrei la lap ru babun kinong song jigi snong ki bidan mar khap ka thai mot pran kilawan ban pha tes siladi khnang mon pitikina la kila ya bit ne em ni ka jingpang ka bala sapriang menta ka jilla brokoi Ngayak itu ngai Pak Sampel Collection Center tengah wafat cai bentuk mah tinggi songye makna ki dan di pa pun balik tre kuat ki bentuk ni Kanang ada nang bayo. Saumut. Mut ka jingtip nyuki banane saumut bayo.